Ngi don lut ïa ka spah mariang kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ki dieng ki siej kiba rem dor, ka khyndew kaba sboh, ki mar, ki mar rep kiba mih na kane ka jylla jong ngi, na kine ki jaka jong ngi, ki long kiba bha, ki long kiba rem dor, kiba ngi lah ban shalam wat shabar jong ka ri India ruh. Ki mar poh khyndew kiba rem dor kiba don ha kane ka jylla jong ngi. Bad ha ka jingshisha, lada dei ba kine ki nongsynshar jong ngi kiba ngi la jied ba kin trei na ka bynta jong ngi, kiban ai ka jingsynshar kaba hok ka jong ngi, jin lada ki la trei hok ïa ka kam kaba u paidbah u la pynshet ha ki, kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla jong ngi, kan jin da la long ka jingkyrkhu ïa ki longïing longsem bad ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Hynrei kum ki paidbah ba jong nga, kaba ka long mynta ka jingduk ka bam ïa ki longïing longsem bad ïa ki shnong ki thaw. Ka hiar ka ïoh ka kot, ka hiar ka ïoh ka hat, ka hiar ka jinglong jingman ha ki shnong ki thaw bad ha kiba bun rukom. Bad ka jylla jong ngi ka la hiar sha trai duh. Ka jylla ka jong ngi ka la nang hiar arsut ha ki liang baroh. Haba ngi phai sha ka pule puthi ka la nang hiar arsut. Haba ngi phai sha ki jaka sumar jong ki sorkar kiba pher bapher, ngi la nang hiar arsut. Bad kam dei tang kata, ngi la hiar ruh ha ka akor ka burom kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ko ki paralok ba jong nga, ka don ka kynrem kynram kaba shyrkhei ha ka jinglong jingman, ha ka synshar khadar, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Dei namar kata ka daw ka mih ka Voice of the People Party. Haba ngi ïohi ka jingeh ba ki paidbah ki mad, ngim lah ban shu sngap. Tang pyrthei. Ka thma jong ngi kam dei ba ngin ïaleh pyrshah ïa uno uno u riew shnong lane ïa uno uno candidate MDC. Hynrei ka thma ka jong nga ka jong phi ka don ha khmat jong ngi. Ka thma jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang, pyrshah ïa ka jingshah khñiot beiñ, pyrshah ïa ki jingeh kiba bun syrtap kiba ki longïing longsem, ki shnong ki thaw ki mad, bad ïa ki jingsniew kiba bun jait kiba la hiar thma ïa ki longïing longsem ki jong ngi. Kata ka dei ka thma ka jong ngi kum ki paidbah, kum ki paidbah ba jong nga. Namar kata ngi la dei ban kyndit bynriew hapoh jong ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Hooid, lehse haba ngi peit ïa ka jaitbynriew ngi la ïoh jingkyrmen. Haba ngi peit ïa ka jaitbynriew ngim da mad shuh ba ngin kyntiew ïa ka jinglong jingman jong kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Haba ngi peit, haba ngi phai dien ïa kine ki phew snem lane ki snem kiba la leit noh, ïa ka jinglong jingman ha ka por jong ka election, kine ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait kiba la synshar ïa kane ka jylla, ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ki la pynlong kam ka ïa kane ka kam. Ki la pynlong ïa ka por election tang kum ka tamasa ban ïaleh kmen shisien san snem. Dei tang ha ka por election ki wan ki kam pynroi, ki wan ki jingbuh maw kyrteng kiba pher bapher. Dei tang ha ka por election ki wan kita ki tamasa ban pynkmen ïa ki shnong ki thaw, ïa ki khun samla. Dei tang ha ka por election ki wan kita ki jingpynïalehkai sports, ki jingpynlehkai football ïa ki khun samla. Dei tang ha ka por election, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ba ka don ka khawai dawai ba kine ki seng saiñ pyrthei ki ju pynthame ïa ki paidbah, ki ju pynsngewbha ïa ki paidbah nongshong shnong. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga ngeit skhem ba phin ïakynmaw kaei kaba la jia ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Ka por election ka dei ka tamasa kaba shyrkhei duh haduh katta katta. Ka don ka jingkhawai bam ei, ka don ka jingkhawai kiad ei, ka don ka jingkhawai pisa ei, bad kumta ter ter. Ki khun samla ki mih na la ki jong ki ïing ki sem, ki jah na ki bnai ki bnai, ki ïa masti, ki ïa shad, ki ïa kmen. O, ki don lei lei ki long kmie, ki long kpa kiba pynpaw ha ngi, ki ong ba ki khun jong ngi ha ka por election kim ju poi ïing. Ki jah na ïing da ki bnai da ki bnai. Ngim tip ki leit shaei, ynda ki la wan phai sha ïing, kato ka kali kaba ki rah na ïing ka la pra phom. Kam long shuh, ki la ïa kyrdem, ki la ïa shad ha kata ka kali, ki ïa jam miet, ki ïa buaid, ki ïa thiah shane shatai. Haba ngi peit ïa ka jinglong jingman ha kita ki por, ka la i saiñ met shisha haduh katta katta, ka la i duh jingkyrmen ïa kane ka jaitbynriew, ïa ka jylla kaba ïeit jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga nud ban ong ha kane ka por ba ka jylla bad ka ri, ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka ri kaba dang don bok tam, ba ngi dang ïoh ïa kum kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba sheptieng ïa U Blei, kiba la lem ïa lade na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Bad ka dei ka jingshisha, lada ha kine ki sngi, ha kine ki khyndiat snem kiba mynta, lada kam don ka Voice of the People Party, lada kam don ka party Prah, ngim tip kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ma ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngim kwah ban pynlong kam ka ïa kane ka kam. Ngim kwah ban pynlong tamasa ïa ka kam election. Kane ka dei ka kam kaba kyntang, kane ka dei ka kam kaba shisha, kane ka dei ka kam kaba ma nga bad ma phi kum ki nongshong shnong ngi donkam ban shim khia, ngi donkam ban da ïathir, ngi donkam ban da puson, khnang ba ngin ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba hok. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi ka Voice of the People Party ka wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar. Ngi ïeng halor ka nongrim kaba skhem, ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Bad ngi hikai ruh ïa u paidbah ïa ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ym don da kawei pat ka lad kaba lah ban pyllait ïa ngi kum ka jaitbynriew, dei sa tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba bad ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha kaba lah ban pyllait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kata ka dei ka jinghikai jong ka Voice of the People Party. Haba ngi leit na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong, haba ngi la hikai ïa u paidbah ïa kata ka lynti kaba dei, ka lynti kaba khuid, ka lynti jong ka jingshisha, ngi i ba u paidbah ruh u phai khmat sha ka Voice of the People Party. Bad ki paidbah mynta ki la sdang ban buh ïa kata ka jinghikai jong ka Voice of the People Party. Ka la long shisha ka jingitynnad ïa ngi kum ka jaitbynriew, bad ka la long ka jingkyrmen, ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad sa shisien pat ngi la sdang ban ïohi ïa ka dur ka dar kaba itynnad jong ka jaitbynriew Khasi kaba la sdang ban ïatylli biang hapoh jong ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Ha kine ki snem, phew snem lehse kiba la leit noh nga ju ïohsngew ïa ka jingkren, ka ktien kaba ong ba lada u Khasi un ïatylli, ka pyrthei ka la wai. Ki ju ong ïa kata ka ktien, ngi ju ïohsngew. Ki ong ba lada u Khasi un ïatylli, ka pyrthei ka la wai. Nga marwei ngam ngeit, nga ong ngi donkam, ngi donkam ban hikai ïa u Khasi ïa ka lynti kaba dei ba u dei ban ïaid. Namar ka tynrai ka jinglong jong ngi ki Khasi, ngi dei ka tynrai, ka jinglong jong ngi ka dei ka tynrai jong ka jingtip briew tip Blei. La tip mynshuwa ïa ka jaitbynriew Khasi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Bad kumba ka long mynta, ngi la sdang ban wandur, ngi la sdang ban itynnad, ka jaitbynriew jong ngi ka la sdang ban ïatylli, bad ka pyrthei ka la sdang ban ithuh ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Sa shisien pat ka burom jong ka jaitbynriew ka la wan sa shisien pat na ka bynta jong ngi, bad la tip ïa ngi ha ka pyrthei, ha ka ri India baroh kawei bad wat shabar jong ka ri India ruh ha kine ki sngi kiba mynta lyngba ka jinghikai bad ka jingïalam jong ka